celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For 2 days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The 9th Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos, Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics, context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the Social Works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ba ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi ngi dawa kane, namar ba ngi ngi dei ki nonghikai contract. Ka jingshisha ngi ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad sha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step, ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. ka. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Covered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nem chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khoborang ko phara katinga. Khata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV school ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chepchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpo na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo gerkani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katangaha. Ia school ko rikna geta skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba phar katangaha. School ko macho te thari na mankhuja tepet bi sarang na phorai sona geta temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko matjoko wano na jutanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phorai ngapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen mankhuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïeng ïeng. This guy, I'm not ready to listen to things. This is not ready. No. First he open, I'm never first he open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss. No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamran! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi, bad beit baroh kynum kynram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate, ngin ym shah, ngin ym poi, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh shi katta kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha? See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ngi sweng ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election. Roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pyrshang ja ka jong ngi. Hoi, hoi, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Covered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng kaba sa Kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrym Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpho na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng nge donaha. Riphoi ajani police rang meng adita somai rang na golpho rikani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko adokni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo parkatangaha. Ia school ko rikna gita skang pa gadang o tangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba parkatangaha. School ko machot te thari na mankhuja tepet bisarang na phorai sona gita temporary school ko thari sochenggen aro permanent school ko matjoko wano na jutanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phorai ngapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga gita ski gapa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari tapi unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gapa rang chunga gita dongjani asel class rang ko namen mankhuja aro iarang namen phorai gapa rang na gemani onga ene wamang parkatangaha. Treh, ngin ym treh ban ïakren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given everything. No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh kynum kynram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam treikam bha? See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dal na khubor nga, ngi sweng ba sa Kanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Saint-Augustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khem buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Watla ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khem buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par ha shuwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba watla ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hoi, hoi, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drok heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drok ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drok, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drok, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drok heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drok bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng ka ba sa kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng nge donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rikani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha. Wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phara katangaha. Ia school ko rikna gita skang pa gadango thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba phara katangaha. School ko macho te thari na mankhuja tepet bi sarang na phurai sona gita temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko manjoko wano na jatanggen ni skotong minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga gita ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga gita dongjani asel class rang ko namen mankhuja aro iarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phara katangaha. Treh, ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First he open, I'm not first he open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u sih um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I'm always ready to discuss with the student. Anytime I'm ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ni suweng ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For 2 days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and DIUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Gairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisa weng ka ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nerem chak soa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khoborang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO casino ko jegale rally ko dakanga ha. North Garo Hills so skang kapa JNV school ko matna ha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chepchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpo na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e dona ha. Ripoi aja ni police rang meng adita somai rang na golpo rikani jak mano wamang ko riang na utna ha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha. Wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jola ha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matna ha. Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phara katanga ha. Ya school ko rikna geta skang pa gadang o thangka kong crore kola chidok baten chame don soha ene ba phara katanga ha. School ko macho te thari na man kuja tepet bi sarang na phurai sona geta temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko man joko wano na jetanggen ni skotong minister Conrad Sangma agan dapang khua ha. North Eastern Hill University NEHU o phoraing gepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabha Shankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donanga ha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakanga hachim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabianga ha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakanga ha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donanga ha. NEHU ni adita department rang o ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen man kuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phara katanga ha. Treh, ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not ready. No. First you open, I'm never first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given everything. No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it, yeah. No, not here. You can discuss. No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha? See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dang na khubor nga, ngi swing ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a Father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par ha shuwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhai drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhai drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhai drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng kaba sa Kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khoborang ko phara katenga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chigumuk pa khoborang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo gerkani jak mano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katangaha. Ya school ko rikna geta skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame don soha ene ba phar katangaha. School ko macho te thari na mat kuja tepet bi sarang na phorai sona geta temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko mat joko wano na jetanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dengthang dengthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dengthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen man kuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Treh, ngi lum treh ban ïakren, ngi lum sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it, yeah. No, not here. You can discuss No, it, yeah. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Ma Jamrang! Ma Jamrang! Ma Jamrang! Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym poi namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dal na khubor nga, ngi sweng ba sa Kanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie-im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie-im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thungkam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thungkam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai contract. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad sha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni sa weng ka ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khoborang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakanga ha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chigumuk pa khoborang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e dona ha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo rikani jakmano wamang ko riang na utna ha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha. Wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jola ha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phara katanga ha. Ïa school ko rikna kata skang kapa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame don soha ene ba phara katanga ha. School ko macho te thari na man kuja tepet bi sarang na phorai sona kata temporary school ko thari so chengen aro permanent school ko man joko wano na jutanggen ïa skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khuwa ha. North Eastern Hill University NEHU o phorai kapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donanga ha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakanga hachim jekhai chunga gata ski kapa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dapi unchina aro dingthang nangani rang ko dabianga ha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakanga ha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donanga ha. NEHU ni adita department rang o ski kapa rang chunga gata dongjani asel class rang ko namen man kuja aro ïarang namen phorai kapa rang na gemani onga ene wamang phara katanga ha. Treh, ngin ym treh ban ïakren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our No, this is what you are doing. Why you could? Because Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given everything. No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh kynum kynram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym plie, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dal na khubor nga, ni suweng ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part. Father Justiniano Flores Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, President of Jóvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khem buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khem buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ba ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Mot Kiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na pdeng ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drok heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drok ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drok, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drok, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drok heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drok bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisa weng kaba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko nem chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khoborang ko phara katinga. Kata bichongrang. HITO casino ko jegale rally ko dakanga ha. North Garo Hills so skang kapa JNV school ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chepchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e dona ha. Ripoi aja ni police rang meng adita somai rang na golpok rekani jak mano wamang ko riang na utna ha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha. Wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jola ha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katanga ha. Ia school ko rikna geta skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame don soha eneba phar katanga ha. School ko macho te thari na mat khuja tepet bi sarang na phorai sona geta temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko mat joko wano na jetanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khua ha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate un jengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna un gija office ko chipe donanga ha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakanga hachim jekhai chunga geta ski gepa rang ko un china bus ko bangkhale un dap china sanna banna ni chol rang ko campus nga un china hostel rang ko thari dape un china aro dingthang nangani rang ko dabianga ha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate un khujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakanga ha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donanga ha. NEHU ni adita department rang o ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen mat khuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phar katanga ha. Ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïa This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are a student. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it, yeah. No, not here. You can discuss No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Yes, of course. Ma Jamrang! Ma Jamrang! Ma Jamrang! Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym plie, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha? See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ni swing ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, president of Jóvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie-im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Watla ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie-im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïakyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election. Roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba watla ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad sha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SD, SU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki Human Rights Organization. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng ka ba sa Kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chepchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng nge donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo gerkani jak mano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngorek na mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katangaha. Ya school ko rekna geta skang pa gadango thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha ene ba phar katangaha. School ko macho te thari na mat khuja tepet bi sarang na phurai sona geta temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko mat joko wano na jetanggen ne skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dengthang dengthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari tapi unchina aro dengthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen mat khuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Ngi lum treh ban ïakren, ngi lum sngap. Ngin ïakren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm not first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the student. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym poi namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ni suweng ba sa Kanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and DIUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics, context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations. Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thungkam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thungkam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi la pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni sa weng ka ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na asimana da ni khoborang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakanga ha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng nge dona ha. Ripoi aja ni police rang meng adita somai rang na golpo rikani ja mano wamang ko riang na utna ha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha. Wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jola ha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phara katanga ha. Ya school ko rikna kata skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame don soha ene ba phara katanga ha. School ko macho te thari na man kuja tepet bi sarang na phorai sona kata temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko man joko wano na jutanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khuwa ha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donanga ha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakanga hachim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabianga ha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakanga ha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donanga ha. NEHU ni adita department rang o ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen man kuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phara katanga ha. Treh, ngin ym treh ban ïakren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Ma Jamrang! Ma Jamrang! Ma Jamrang! Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh kynum kynram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ni sweng ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part. Father Justiniano Flores Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics, context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khyiem buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khyiem buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, ba shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drok heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhai drok ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhai drok, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drok, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drok heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhai drok bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Sawengkaba Sakanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko Parakatenga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng nge donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rikani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo Parakatangaha. Ia school ko rikna geta skang pa gadango tangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba Parakatangaha. School ko macho te thari na mankhuja tepet bisarang na phurai sona geta temporary school ko thari so chengen aro permanent school ko manjoko wano na jetanggen ia skotong minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoraing gepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjaingani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen mankhuja aro iarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang Parakatangaha. Ngi lum treh ban ïakren, ngi lum sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm not first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Marjabrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong ni sweng ba sakanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie-im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie-im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ba ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïakyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad ki Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki Human Rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhai drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhai drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhai drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng kaba sa Kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khoborang ko phara katinga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakanga ha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chigumuk pa khoborang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rukupani gumen golpo na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champenge donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo rukani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na 3 baji mang riang ha. Wamang sorkari ni casino rukupa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katangaha. Ya school ko rukna kata skang pa gadango thangka gong crore kola chidok baten chame don soha ane ba phar katangaha. School ko macho te thari na mat kuja tepet bi sarang na phorai sona kata temporary school ko thari so chengen aro permanent school ko mat joko wano na jatanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gama NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga gata ski gapa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gumen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gapa rang chunga gata dongjani asel class rang ko namen man kuja aro yarang namen phorai gapa rang na gemani onga ane wamang phar katangaha. Ngi lum treh ban ïakren, ngi lum sngap. Ngin ïa This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym poi namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor nga, ni suweng ba sa Kanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Gairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Jóvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Watla ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Markata ba ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba watla ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na pok ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hoi, hoi, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk-thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk-thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng kaba sa Kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrymchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakanga ha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpo na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e dona ha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo gerkani jakmano wamang ko riang na utna ha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha. Wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jola ha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phara katanga ha. Ya school ko rukna geta skang pa gadango thangka gong crore kola chidok baten chame donso ha ene ba phara katanga ha. School ko macho te thari na man khuja tepet bi sarang na phorai sona geta temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko man joko wano na jetanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khua ha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donanga ha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakanga hachim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari tapi unchina aro dingthang nangani rang ko dabianga ha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakanga ha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donanga ha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen man khuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phara katanga ha. Treh, ngin ym treh ban ïakren, ngin ym sngap. Ngin ïakren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not ready. No. First you open, I'm not, first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Marjabrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym plie namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ni sweng ba sa Kanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and DIUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Gairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Jóvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Watla ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïakyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba watla ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ka jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk-thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk-thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Sawengkaba Sakanti ka Don Bosco Media Network ka Nyrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khoborang ko parakatinga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chepchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng nge donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rikani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo parkatangaha. Ya school ko rikna geta skang pa gadango tangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba parkatangaha. School ko macho te thari na matkuja tepet bisarang na porai sona geta temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko matjoko wano na jetanggen ya skotong minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o poreng gepa chatro chatri rang ni dengtang dengtang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dapi unchina aro dengtang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen matkuja aro yarang namen porai gepa rang na gemani onga ene wamang parkatangaha. Ngin ym treh ban ïakren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm not first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha? See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I'm always ready to discuss with the student. Anytime I'm ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong ni sweng ba sakanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part. Father Justiniano Flores Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bahakhmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thungkam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thungkam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pyrshang ka jong ngi. Hoi, hoi, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Covered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Sawengkaba Sakanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simana da ni khoborang ko phara katenga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chepchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpo na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo gerkani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngorek na mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katangaha. Ya school ko rekna kata skang pa gadango thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba phar katangaha. School ko macho te thari na man khuja tepet bi sarang na phorai sona kata temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko matjoko wano na jetanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari tapi unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen man khuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Ngi lum treh mane kren, ngi lum sngap. Ngin ïa kren. This guy, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dang na khubor nga, ni Swing ba Sakanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For 2 days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations. Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei ïa phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïakyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par ha shuwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Covered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhai drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhai drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhai drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng kaba sa Kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rekani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngorek na mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phara katangaha. Ya school ko rekna kata skang pa gadango thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba phara katangaha. School ko macho te thari na man kuja tepet bi sarang na phorai sona kata temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko matjoko wano na jetanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen man kuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phara katangaha. Ngi lum treh mynne kren, ngi lum sngap. Ngin ïeng ïeng. This way, I'm not ready to listen to things. This is not ready. No. First you open, first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it, yeah. No, not here. You can discuss. No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym plie, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ni sweng ba sa Kanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For 2 days in the retreat house La Posada de Sant'Agustín in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations. Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na Human Rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Covered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisa weng ka ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Nerem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khoborang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV school ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Brisibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpo nariang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Riphoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo rikani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mango riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Brisibar salo phar katangaha. Ia school ko rikna geta skang pa gadang o thangka kong crore kola chidok baten chame donsoha eneba phar katangaha. School ko macho te thari na matkuja tepet bisarang na phorai sona geta temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko matjoko wano na jetanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o phorai ngepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate utjengani gemen NEHU ni KSU rang Brisibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna utgija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen matkuja aro iarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Treh, ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïa This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given everything. No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah mano namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dal na khubor ong, ngi swing ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Saint Augustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Markata ba ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïakyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thungkam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thungkam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, ba shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights organization. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïa shem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng ka ba sa kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV school ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng nge donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rikani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phara katangaha. Ia school ko rikna gita skang pa gadango thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba phara katangaha. School ko macho te thari na mankhuja tepet bisarang na phurai sona gita temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko manjoko wano na jatanggen ia skotong minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoraing gapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjaingani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga gata ski gapa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dapi unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gapa rang chunga gata dongjani asel class rang ko namen mankhuja aro iarang namen phorai gapa rang na gemani onga ene wamang phara katangaha. Ngi lum treh mynne kren, ngi lum sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I'm always ready to discuss with the student. Anytime I'm ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong ni sweng ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant'Agustín in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and DIUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos, Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Jóvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ba ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïakyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hoi, hoi, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ka human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng ka ba sa Kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakang aha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chepchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpo na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo gerkani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katangaha. Ya school ko rukna geta skang pa gadango thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba phar katangaha. School ko macho te thari na man kuja tepet bi sarang na phorai sona geta temporary school ko thari so chengen aro permanent school ko manjoko wano na jetanggen ni skotong minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dengthang dengthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dapi unchina aro dengthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen man kuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Ngi lum treh ban ïakren, ngi lum sngap. Ngin ïakren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm never first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss. No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ni suweng ba sa Kanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and DIUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Gairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos, Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Jóvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thungkam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thungkam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad sha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng kaba sa Kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chigumuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpo rikani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katangaha. Ia school ko rikna gita skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha ene ba phar katangaha. School ko macho te thari na mankhuja tepet bisarang na phorai sona gita temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko manjoko wano na jatanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga gata ski gapa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gapa rang chunga gata dongjani asel class rang ko namen mankhuja aro yarang namen phorai gapa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Treh, ngin ym treh ban ïakren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are taking law and order in our No, this is what you are doing. Why you could? Because Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym plie namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dal na khubor nga, ngi sweng ba sa Kanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Gairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and DIUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Gairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Jóvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Watla ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Markata ba ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïakyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba watla ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thungkam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thungkam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pyrshang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk-thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk-thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisa weng ka ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Nerem Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khoborang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Brisibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rekani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Brisibar salo phara katangaha. Ia school ko rikna geta skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba phara katangaha. School ko macho te thari na matkuja tepet bisarang na phorai sona geta temporary school ko thari sochenggen aro permanent school ko matjoko wanona jetanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o phorai ngepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate utjengani gemen NEHU ni KSU rang Brisibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna utgija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen matkuja aro iarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phara katangaha. Treh, ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a, no. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given everything. No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Ma Jamrang! Ma Jamrang! Ma Jamrang! Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym poi namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dang na khubor nga, ngi sweng ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a Father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei ïa phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par ha shuwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hooid shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pyrshang ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kum ka na ka human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhai drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhai drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhai drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïa shem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisa weng ka ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Nerem Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khoborang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Brisibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rekani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Brisibar salo phara katangaha. Ia school ko rikna kata skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame don soha ene ba phara katangaha. School ko macho te thari na mat kuja tepet bi sarang na phorai sona kata temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko mat joko wano na jetanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o phorai ngapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate utjengani gemen NEHU ni KSU rang Brisibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna utgija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga gata ski gapa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gapa rang chunga gata dongjani asel class rang ko namen mat kuja aro yarang namen phorai gapa rang na gemani onga ene wamang phara katangaha. Treh, ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a, no. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Ma Jamrang! Ma Jamrang! Ma Jamrang! Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh kynum kynram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym poi namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dang na khubor nga, ngi sweng ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part. Father Justiniano Flores Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ba ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïakyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ka jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hoi, hoi, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad ki Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Covered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Sawengkaba Sakanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko pharakatenga. Kata bichongrang. HITO casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV school ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chigumuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpun na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpuk rikani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha. Wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo parkatangaha. Ya school ko rukna geta skang pa gadango tangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba parkatangaha. School ko macho te thari na mankhuja tepet bisarang na porai sona geta temporary school ko thari so chengen aro permanent school ko manjoko wano na jetanggen ni skotong minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o poreng gepa chatro chatri rang ni dengtang dengtang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dengtang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen mankhuja aro yarang namen porai gepa rang na gemani onga ene wamang parkatangaha. Treh, ngin ym treh ban ïakren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First he open, I'm making first he open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong ni sweng ba sakanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Gairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and DIUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thungkam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thungkam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pyrshang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisa weng ka ba sa kanti ko Don Bosco Media Network ko Nerem Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khoborang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV school ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chugemuk pa khoborang. Brisibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Riphoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rekani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Brisibar salo phar katangaha. Ya school ko rikna kata skang pa gadang o thangka kong crore kola chidok baten chame don soha ene ba phar katangaha. School ko macho te thari na mat khuja tepet bi sarang na phorai sona kata temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko mat joko wano na jetanggen ni skotong minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phorai ngapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate utjengani gemen NEHU ni KSU rang Brisibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna utgija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga gata ski gapa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkhujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gapa rang chunga gata dongjani asel class rang ko namen mat khuja aro yarang namen phorai gapa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Treh, ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given everything. No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Ma Jamrang! Ma Jamrang! Ma Jamrang! Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi, bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate, ngin ym shah, ngin ym poi, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha? See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dang na khubor nga, ngi sweng ba sa kan tikon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie-im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie-im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par ha shuwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad sha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na pok ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pyrshang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drok heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhai drok ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhai drok, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drok, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drok heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhai drok bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïa shem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng ka ba sa kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrymchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na simana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chigumuk pa khuburang. Brisibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rekani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalsong o rikna mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Brisibar salo phar katangaha. Ya school ko rikna kata skang pa gadang o thangka kong crore kola chidok baten chame don soha ene ba phar katangaha. School ko macho te thari na mat kuja tepet bi sarang na phurai sona kata temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko mat joko wano na jetanggen ni skotong minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoraing kapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate utjengani gemen NEHU ni KSU rang Brisibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna utgija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekai chunga gata ski kapa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dapi unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski kapa rang chunga gata dongjani asel class rang ko namen mat kuja aro yarang namen phorai kapa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Treh, ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a, no. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given everything. No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Ma Jamrang! Ma Jamrang! Ma Jamrang! Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym poi namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dang na khubor nga, ngi sweng ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia; Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil; Father Carlo Lira, Chile; Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia; Father Francisco Sanchez, Ecuador; and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par ha shuwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi sha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Wei kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pyrshang ja ka jong ngi. Hoi, hoi, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drok heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 1902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhai drok ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhai drok, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drok, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drok heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhai drok bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng ka ba sa kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksoa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakanga ha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chepchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng nge dona ha. Ripoi aja ni police rang meng adita somai rang na golpo gerkani jak mano wamang ko riang na utna ha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha. Wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jola ha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngorek na mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phara katanga ha. Ia school ko rek na geta skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame donso ha ene ba phara katanga ha. School ko macho te thari na man kuja tepet bi sarang na phorai so na geta temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko man joko wano na jetanggen ni skotong minister Conrad Sangma agan dapang khua ha. North Eastern Hill University NEHU o phorai ngapa chatro chatri rang ni dengthang dengthang dabiani rang ko chusokate un jaingani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabha Shankar Shukla ko uni office sona napna un gija office ko chipe donanga ha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakanga hachim jekhai chunga geta ski gepa rang ko un china bus ko bangkhale un dap china sanna banna ni chol rang ko campus nga un china hostel rang ko thari dape un china aro dengthang nangani rang ko dabianga ha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate un kujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakanga ha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donanga ha. NEHU ni adita department rang o ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen man kuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phara katanga ha. Ngi lum treh ban ïakren, ngi lum sngap. Ngin ïakren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm not first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the student. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Majamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym poi namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ni sweng ba sa kanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For 2 days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a Father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and DIUS. Salesian provincials also took part: Father Justiniano Flores, Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations: Juan Linares, President of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei ïa phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khie im buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam bha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong katba mon ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong katba mon, ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong katba mon. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par ha shuwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhai drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhai drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhai drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïa shem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Sawengkaba Sakanti ka Don Bosco Media Network ka Nyrmchak Sowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chigumuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rekani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngoruk na mengani ko aduk ni skotong minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phara katangaha. Ia school ko rikna geta skang pa gadango thangka gong crore kola chidok baten chame donsoha eneba phara katangaha. School ko machot te thari na matkhuja tepet bisarang na phorai sona geta temporary school ko thari so chengen aro permanent school ko matjoko wano na jetanggen ni skotong minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phorai ngapa chatro chatri rang ni dengthang dengthang dabiani rang ko chusokate utjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna utgija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga geta ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banna ni chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dengthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate utkhujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rango ski gepa rang chunga geta dongjani asel class rang ko namen matkhuja aro iarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phara katangaha. Ngi lum treh ban ïakren, ngi lum sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are not taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Marjabrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym, namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha? See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dal na khubor ong ni sweng ba Sakanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part. Father Justiniano Flores Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khyiem buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khyiem buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïa kyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par ha shuwa ka election, roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai kontrak kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai kontrak lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, bad shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit na poh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pliang ja ka jong ngi. Hooid, hooid, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step ngin leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na ki human rights. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drok heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and dagger. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicate that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhai drok ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhai drok, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drok, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drok heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhai drok bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni Sawengaba Sakanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Simana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bichongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakangaha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chepchang ni dona. Chugemuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpon na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Ripoi ajani police rang meng adita somai rang na golpok rekani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang ngoriang ha wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngorek na mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katangaha. Ya school ko rekna kata skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame don soha ene ba phar katangaha. School ko macho te thari na man khuja tepet bi sarang na phorai sona kata temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko man joko wano na jetanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang khuaha. North Eastern Hill University NEHU o phorai ngapa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate un jengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna un gija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga gata ski gapa rang ko un china bus ko bangkhale un dap china sanna banna ni chol rang ko campus nga un china hostel rang ko thari dape un china aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko da onan chusokate un khujani gemen KSU rang jingjengata ni ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gapa rang chunga gata dongjani asel class rang ko namen man khuja aro yarang namen phorai gapa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Ngin ym treh mynne kren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not a No. First you open, I'm not first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are the students. We are No. Yeah, students cannot take law and order in their hand. We are taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because we Have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it, yeah. No, not here. You can discuss No, inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Yes, of course. Majabrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym poi namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh jaka kane office ka don. Hynrei balei kam treikam bha? See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa dal na khubor ong a, ni sweng ba sakanti kon methela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For two days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Councillor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began with the first retreat in Colle Don Bosco, where the families of Piedmont and Liguria gathered. Over 300 people participated, and many children and young people also attended, who spent Sunday alternating play with prayer under the careful guidance of the numerous animators. Led by Father Alejandro Guevara, World Spiritual Animator of ADMA, and by Father Roberto Carelli, the day developed in the various moments of formative and spiritual growth: catechesis, reconciliation, adoration, the Rosary, sharing, and Eucharist. This year's theme is the starting point of every Christian's life, love, that is, how to experience the concrete and sensitive love of God and for God, and consequently love for others. Each one was created by the love of God, and as Saint Augustine says, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." The monthly commitment is to trust in God by praying, "Lord, help me experience your love as a father." The 15th Southern Zonal Conference of Salesian Cooperators was held at Don Bosco Provincial House, Matunga, from 17 to 19 September 2022. The theme of this conference was Salesian Cooperators, a beacon of hope for the marginalized youth. This zonal conference is hosted by the province of Bombay after 7 years. It was auspicious indeed, as the Salesian province of Bombay celebrates 50 years of its existence, while the FMA province of Bombay celebrates 40 years of its existence. After the hoisting of the Salesian Cooperators flag by Father Savio Silveira, the provincial, a solemn welcome and inauguration ceremony was held. The participants were welcomed in the traditional Maharashtrian way with tilak, shawl and topi. In his speech, Father Silveira welcomed the gathering on behalf of the Salesians. He went on to remind the cooperators the essence of their calling, to focus on the poorest, to reach out to the poorest, and to do all things for the poorest with love. The ninth Conference of Salesian Institutions of Higher Education, IUS of America, opened last September 20th and ends today, 23rd September, at the University Center Salesian Unisales in Vitoria, Brazil. It was attended by a total of 81 councillors, leaders and heads of local ministries and IUS. Salesian provincials also took part. Father Justiniano Flores Bolivia, Father Natale Vitali, Belo Horizonte, Brazil, Father Carlo Lira, Chile, Father John Jairo Gomez Rua, Bogota, Colombia, Father Francisco Sanchez, Ecuador, and Father Ricardo Carlos Campo Grande, Brazil. The event's opening Eucharist was presided over by Father Natale Vitali. The celebration preceded the opening ceremony of the conference, which featured a presentation by the Director of Innovation and Networks of the Brazilian Union of Higher Education Providers, Fabio Reis. The challenges of Salesian higher education were highlighted by dwelling on the topics context of uncertainty, public policy, and the values of higher education. Cooperate, cooperate, and cooperate. And how is your academic model thought out? After the presentation, participants were introduced to the facilities of Unisales. 27 artistic works from 14 provinces and spotlighting the talents of young people in theatre, dance, song, music and circus were the focus of the Salesian Social Works Artistic Festival entitled Youth Art and Social Transformation. This festival's objective, which took place last August 30th and 31st, was to highlight the role of young people as agents of change in their lives as well as in society, especially recognizing the talents of young people participating in the social works of America and making their full potential visible. The festival was also attended as commentators by Salesians from different countries who are very familiar with the activities of the social works and who work as provincials, youth ministry delegates, vicars and members of Salesian organizations, Juan Linares, president of Juvenes Desarrollo, Father Marcelo Farfan, ECU, Father Manolo Cayo, PR, Father George Bastidas, VN, Father Francisco Lezama, URU, Father Francisco Miranda, PAR, Father Francisco Sanchez, ECU, Father Yene Santos, CM, Father Gabriel Romero, Regional Councillor for America South Cone, and Father Hugo Orozco, Regional Councillor for Inter-America, opened the event on both days. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Khyllipmat buk ka seng HSPDP ha Umsning ka them Ri Bhoi. Wat la ka sorkar ka la set kyllut ki shkor, ngin ïai tied jingkhang. Palat 18 klur tyngka la ïoh kem na u drok ha ki saw bnai ha Meghalaya. Bad ngat saw ngut ki suba nongkhaïi drok ha tyrsim ki pulit Anti Narcotic Task Force. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Katba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u 2023 ka la nang jan, ka party Hill State People's Democratic Party, HSPDP, Umsning Constituency ka la khie im buk bad ka la nang khlaiñ shuh shuh ha kine ki sngi, haba la wan ban pynïasoh da bun spah ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party NPP na Umsning Constituency. Kine ki nongïalam kiba la rung ha ka seng HSPDP ki kynthup ïa u Bah Ribok Kharpran, President Youth Wing, u Bah Dondor Marbaniang, Organizing Secretary, u Bah Tarson Nongkseh, Working President, u SP Nongbet, Treasurer, lem bad ki spah ngut ki nongkyrshan jong ki. Shuh shuh ka jingnang khlaiñ jong ka seng HSPDP ka la pynïoh bor bad pynïoh mynsiem ïa u kyrtong jong ka seng, u Bah Primson Makdoh. Ïa kitei kiba la wan pynïasoh la pdiang burom ha ka jingïalang ba la long mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur da u President Rangbah jong ka seng HSPDP, u Bah KP Pangniang, ha ka jingdon ryngkat u Bah Primson Makdoh, kyrtong ka HSPDP na Umsning Constituency, u Bah PB Sylliang, President HSPDP Ri Bhoi District, u Bah Martel Mukhim, MLA barim ka HSPDP na Mawkynrew Constituency, bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad ki paid nongkyrshan jong ka HSPDP. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban plie ïa ka ophis treikam jong ka seng kaba don ha ka shnong Umjarasi. Nga ïohi jngai ba ka HSPDP ka long ka party kaba la wanrah ïa ka jylla Meghalaya. Namar kata ngin ong ïa ka kyntien ba ha ri la jong ka common ngi ïeit ïa ka ri, nga ïawer lang ïa baroh haba ngi ong ba ha ri la jong ka common ka dei tang ka party sing kaba lah ban ong ha ri la jong ka common. Nga ïawer ïa phi kiba ju ïadon lang bad ngi bad ki bym shym la don, kiba sngap ïa kane ka social media, nga ïawer ïa phi ba lada phi ïeit ïa ka jylla bad ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, sngewbha ban ïakyrshan ban phai khmat sha ka HSPDP. Namar balei nga ong kumta? Ngi la mad shibun ki snem. Haba ong ngan wanrah ïa ka roi ka par hashwa ka election. Roi ki nongmihkhmat, roi ki leader, par ma nga ma phi ki nongkyrshan. U Babu Babitdor Hujon, Assistant Finance Secretary jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association, ha ka 23 tarik u Nailur 2022, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka ba ki shong kyllaiñ Mongor ha khmat u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong, u la ong ba wat la ka sorkar ka la ong ba ka jingkhang ïa ki nonghikai contract kan ym plie shuh, hynrei ngi ki nonghikai ngin dang ïai bteng ïa ka jingïakhih jong ngi bad ngin dang bteng ban tied jingkhang ïa ka sorkar jylla ba kan thung kam biang ïa 800 ngut ki nonghikai contract lane ba kan thaw na ka bynta jong ngi da kiwei pat ki lad. Shuh shuh u Babu Hujon u la ong ba ha kine ki taïew ban wan ngin sa thoh biang da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, u Myntri ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ban thung kam biang ïa ngi. Bad ngin thoh ruh sha u Lat ka jylla ka Meghalaya ba un tuklar lang ïa kane ka jingïakynduh mawsiang jong ngi. Lada ïa kane ka jingthoh jong ngi ka sorkar ka dang leh mynthi, ngi la pynkhreh ruh ban thoh sha ka Meghalaya Human Rights Commission ban ïoh ïa ka rai kaba hok. Peit lem na bynta ka jingeh ka jong ngi kaba ngi dawa kane, namar ba ngi dei ki nonghikai kontrak. Ha jingshisha ngi dei ki nonghikai kiba ngi la thung hi da ka sorkar hi. Ym dei ba ka thung da ka managing committee, kata ka dei kawei. Kum ïa kiwei kiwei ki department, kum ki SSA lane ad hoc, hoi shisha ki thung na bynta ka MC. Hynrei ïa ngi la thung direct beit napoh ka department, naduh ki SDSU, kata ka dei kaba ngi hap ban dawa ïa kane, ïa kaei kaba ngi hap ban pynpaw ïa kaei ka jingleh. Bad kane kynthet kynthet ka kam na bynta ka jong ngi, pyrshang ja ka jong ngi. Hoi, hoi, haba ïadei bad kata ngi nang pynkhreh, mynnin ka sngi ngi la pynkhreh ba ngin sa leit buh ïa ki representation, te kumta ngin sa step by step leit shuwa ha u Chief Minister, kumta ngin sa ai copy sa ha u Governor bad Chief Secretary, te kumta ngin sa leit ïa kiwei ki department ruh kumta na Human Rights Organization. Ta. Ha ka jingïakynduh u Director General of Police bad ki nongthoh khubor ha ka 23 tarik u Nailur, une u rangbah duh jong ki pulit u la ai ka jingkheiñ ïa ki jingtrei jong ki pyrtong pulit ha ka jylla baroh kawei ha ki saw bnai ba la lah. Une u rangbah duh ki pulit u la ong ba ha kine ki saw bnai la ïoh ban kem 3.62 kilo u drug heroin, 4500 kilo u ganja, 150 gram opium, 145 bilor ka dawai jyrhoh, 11902 kuli ka dawai amphetamines. Kine baroh lada kheiñ lang ka dor ka mur kan poi sha ka 18.33 klur tyngka. U la ong ruh ba ka jingtuh ïa ki thuk thuk bad ki skuti ka jur bha ha Shillong bad Tura. La ïoh ban kem 61 ngut ki nongtuh kali ar shaka bad la pynrung mukotduma 90 pyrshah ïa kine ki nongtuh. La ïoh biang haduh 141 ki thuk thuk ba la shah tuh ha kine ki saw bnai ba la lah, u la ong. We have also recovered one arms and few rounds of ammunition and daggers. Our cash recovery total from the drug traffickers as on today, till today, for last 4 months stands 24.22 lakh, 24,22,311 rupees to be exact. Recovered these drugs and registered 48 number of cases during last 4 months, and we have arrested 134 accused during last 4 months. Out of these 134, 125 are male and nine are female. Out of these 134 accused, 123 accused belongs to Meghalaya state and 11 accused belongs to outside Meghalaya, mainly Assam, Manipur and Arunachal. This indicates that the drug traffickers are working as interstate gang. Ka thma ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi drug ha Meghalaya ka la nang seisoh haba ka Anti Narcotic Task Force ka la ïoh kem mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailur, saw ngut ki nongkhaïi drug, lai ngut ki shynrang bad kawei ka kynthei. Ki tiar ba la ïoh kurup na kine ki saw ngut ki kynthup 25 tylli ki jingbuh sabon kiba la thep da ki drug, kiba ka jingkhia baroh ka long 319.17 gram u drug heroin, 14.24 gram u kynja, hynñiew tylli ki mobile phone, ka pisa 4,50,830 tyngka, bad kawei ka kali WagonR kaba don ïa u registration number ML 04 C 1659. Ki pulit ki la pynrung mukotduma ïa kine ki saw ngut ki suba nongkhaïi drug bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sa weng kaba sa Kanti ka Don Bosco Media Network ka Nrem Chaksowa, anga Alicia A Sangma, na Asimana da ni khuburang ko phara katinga. Kata bi chongrang. HITO Casino ko jegale rally ko dakanga ha. North Garo Hills so skang kapa JNV School ko matnaha. NEHU ni KSU rang VC ni office ko chipchang ni dona. Chigumuk pa khuburang. Bristibar salo HITO rang Marwet chi Nokmani office sona casino rikepani gemen golpho na yang metengo police rang wamang ko Byrnihat to champeng e donaha. Riphoi ajani police rang meng adita somai rang na golpho rikani jakmano wamang ko riang na utnaha. HITO rang Marwet to na getham baji mang riang ha. Wamang sorkari ni casino rikepa ko jegale rally ko dakang jolaha. Jawahar Navodaya Vidyalaya School ko North Garo Hills aja o skang pachang na matnaha Arya School ko Raja Aphalso ngo rikna mengani ko aduk ni skotong Minister Pa Conrad K Sangma Bristibar salo phar katangaha. Ya school ko rikna kata skang pa gadang o thangka gong crore kola chidok baten chame don soha ene ba phar katangaha. School ko macho te thari na man kuja tepet bi sarang na phurai sona kata temporary school ko thari so chenggen aro permanent school ko man joko wano na jatanggen ni skotong Minister Conrad Sangma agan dapang kuaha. North Eastern Hill University NEHU o phoreng gepa chatro chatri rang ni dingthang dingthang dabiani rang ko chusokate unjengani gemen NEHU ni KSU rang Bristibar salo Vice Chancellor Professor Prabhashankar Shukla ko uni office sona napna ungija office ko chipe donangaha. NEHU ni chatro chatri rang adita dabiani rang ko dakangaha chim jekhai chunga gata ski gepa rang ko unchina bus ko bangkhale undap china sanna banani chol rang ko campus nga unchina hostel rang ko thari dape unchina aro dingthang nangani rang ko dabiangaha. Wamang ni dabiani ko daonan chusokate unkujani gemen KSU rang jingjengatani ko dakangaha aro Vice Chancellor ni office ko chipe donangaha. NEHU ni adita department rang o ski gepa rang chunga gata dongjani asel class rang ko namen man kuja aro yarang namen phorai gepa rang na gemani onga ene wamang phar katangaha. Treh, ngin ym treh ban ïakren, ngin ym sngap. Ngin ïa kren. This way, I'm not ready to listen to things. This is not ready. No. First you open, I'm making first you open. And order in own hand. This is not a fair. This is not a fair. We are students. We are No, yeah, students cannot take law and order in their hand. We are taking law and order in our hand. No, this is what you are doing. Why you could? Because have you informed anything? Have you given me any letter? Tomorrow I am coming to discuss with you. Have you given? Every time we No, not every time. Tomorrow you given anything? No, but every time we came back, I would like to discuss with the Vice Chancellor. Have you given? Just give my answer. Just give my any letter. None, nothing, no. Why without any information you close the gate? No, no. This is not a fair. If you want to close the gate, you can close. But this is not a fair. You cannot take the law and order in your hand. Yes, yes, of course. Are you interested to discuss? Open the door. I am ready to discuss. Yeah, you can discuss it here. No, not here. You can discuss No, it here. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Inside the house. Okay. Yes, of course. Marchamrang! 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 Katba u si um pat treh ban ïakren bad ngi. Bad mbeit baroh khnum kram. Ngin ym ailad, ngin ym plie ïa kane ka gate. Ngin ym shah, ngin ym poi namar kam don jingmut. Kam don jingmut kane ka gate. Lada baroh ki jingeh jong ki khynnah skul. Baroh sha kata kane office ka don. Hynrei balei kam trei kam bha. See, this office is always open. But it is not functioning properly, sir. This is not the way. This is not a proper way. I am always ready to discuss with the student. Any time I am ready to discuss with the student. But this is not a proper way. Ïa ka dal na khubor nga, ngi sweng ba sa Kanti Kon Mathela. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. For 2 days in the retreat house La Posada de Sant Agustin in the desert of Candelaria, the meeting of the rectors of the Salesian province of San Pedro Claver, Colombia, Bogota, COB. The meeting was chaired by Father Hugo Orozco, Counselor for the Inter-America region, who is making the extraordinary visitation to the COB province, and Father John Jairo Gomez Rua, Provincial COB. In a spirit of communion and co-responsibility in the mission to animate and govern the provincial community in an excellent climate of fraternity, the opportunity was taken to deepen and reflect on current issues for the province and the formation of the rectors. The annual journey of the primary ADMA of Turin began.